Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Ri Bhoi Youth Welfare Organization hadien khyndiat sngi ba khlad noh uwei u briew ba shah bat lait uba trei kum u nongap pahara ha Jingkieng Umiam, mynta ka sngi ka 2 tarik u Rymphang ki la dawa na u A T Mondal uba dei u Power Minister ban siew bai lut ksan bad ruh ban kiar noh khnang ba kan ym jia shuh hadien habud. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la dep ban ïakynduh ïa u Myntri Sorkar, u Bah Elvis Christian uba dei u Vice President, u la ïathuh ba ki la dawa na u Myntri Sorkar ban siew ïa ka bai lut ksan sha ki bahaïing jong u Liet Kyrshan Bor Mukte uba la khlad noh ha ka 29 tarik u bnai Kyllalyngkot mynta u snem na ka jingshah bat lait. Jingkhlad noh jong uwei u samla napoh ka dong ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi, u Liet Kyrshan Bor Mukte. Bad ïa kata ka jingkhlad ka jong u, kata ka jingshah bat lait, te ngi wan ban kynduh ïa u Cabinet Minister Bah A T Mondal, te ban kyrpad, ban dawa ïa ka compensation jingïarap lem na ka government. Lada ïa ri nu bynta ruh. Namar kum u khynnah samla uba dang trei na bynta ka ïing, ba dei tong ma u hi ba kyrshan ïa kane ka ïing. Te bad na ka liang u minister u la ai ka assurance ba un peit ïa kata ka kam bad nang pynïaid ne pynïoh jingmyntoi ïa u khynnah samla ba duh noh ïa ka jingim. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi la dawa ruh ba dei ban da pynbiang noh ïa ki jingker lane ki fencing wall ïa man ki transformer kiba don ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, khnang ba kane ka jingjia kum kane ka jingshah bat lait kan ym jia shuh kha kha ha kine, ha ka district jong ngi lane ha ka jylla hi baroh kawei.